Kublai phi baru kini gilongi kubor bam dagasngi. Hadian ga jingbo por jongki master role ka jila ya ka sarkar jila ban siu pendap ya ka bainong. Baki day ban yok mana ubnai umenturang ba ukhot yaki ban ya kran penben. Na kaliang umakru el perian unong aibot ka master role workers union upentip syakilat pathai kubor ya menta shipor la sakngi shipor ban yaki namar ba umenturang ba ukular ban shimkya ya ki jingdawa. Uma kru el perian ula ong bakinong yalam kila batai ha umentri rangba ya ki jing ba kongsan kentup ya ki jing bam pentrai kam ya ki hukum sorkar ha ki tenat bapher. Ka jing slam ban siu tu lob bar ka jing bam syai ha ki kendon trai kam ula penpau ru bawat la ki hukum la de ban penmi mensya nri ki babun ki tenat kempat bot ya ki kabalawan ra jing kulmar bat jing bam hun ha prenggi nong trai. Ki union kila ru jing kali halor ka jing pentrai kam ya ka minimum wage ka baki keno baka dan jing ya per bat jing slam ha ka jing siu. Ka wei pat kamat ka belawan ra ka jing ya kren ka long halor ka karta syong that jong ki master role workers u pariat ula ong ba wat la ki don ki kendon. Rai ka jing ya trai kam pat syai ka bapelong ki nong trai bandon ha ka jing artatin. Na kaliang umentri rang ba ula pediang badon ki jing duna ha ka jing pentrai kam bat ula kular ban penbet ya kerukam trai kam ha kitnat sorkar. Ula ongru ba onsak hot ya ka jingelang bat ki officer bat ki kli jeng kitnat bapher ki head ban but din bat pentrai kam ki hukum ki belade ban penmi. Lada kam la ban pentrai kam ki jing kular hapo ubna ya yong kin hap ban sedang biang ya ka jing ki ka bakhamjur. Habakado mentakan usia mula khod yangi wala panab yangi na do men semsna banai samba tika jinga kan do menta kadai ka ba long constructive ha berkos ngotanat nama nagaliang chief minister u adamet ya kata ka jing slim ban pentrai kam ya ka e ka bangi demand te ka wai na kata ka long ba usiam ka jinga karan ong hi ba kadon ka jing talat ha ka leng officers namar ba ka ai bangi pan ka ai bangi karpan kila don lupa ki notification ki order ki bila issue ka government khamtam he jinga dai bat ka VDA pisa ka ba ki dai bat pen ki bala belasngi arsin system ka dai strict April bat ka strict October kani kala don lupa tamanta ka singa kani ka jinga kando ula adamet ki kata ka jing talon mar ki islam ban issue ya ka order menta kani ka by belasngi ka jong April te kani kin sepenmi ha kani ki sngi banwan taka jinga dai bat ka banta ka ba retirement age ka ba dai ban chong thai ki master ki bamdan ka jing seo kamdan ka pension benefit financially halor kani ka dan jing kulmar ba ga governor la approve ajar kandai ba dai ban chong thai ki master hapo represents nem namar kamdan jing seo te han menne ki da ekren la pan jing shine u na leng ka jong o i kani ka banta un examen un pet namar ba kadan ka jing punkulmar had ka leng ki head of department bagi dai bagi master dai ban chong thai san pu phra namar ki don ki dai ki nong trai sarkar ni ngaleng ga jongi la krancha chief minister baki master role ki dai ki batrai belasngi ki sew ya ki manlagasngi tama ga sarkar ka aisen chi banai u master balai trai u yo pisa to ka sngilom lai trai u do pisa ngata ka da dai government employees tahlor ka ni te ongun sa examen ngi dai ban rasnem ban chong thai ki master role sagawai ngi ongi u baga ki master kem don jing seo anda kila chong thaj anak chong thaj ki to don jing seo ina ka sarkar te hakalor kani to un sa ya karen biang hakini hiki sngi un sakhat biang ka meeting haka bangin ya karen nangta hajinga dai pat bat ka banta jong kini ki RCW ka dai ka baga sarkar meghalaya nu banai December jong snem bala adep kala chong cabinet ban review biang ya kata ka meghalaya regular casual worker scheme kanai funrio halor kani ga cabinet kala de brai ba ya kani ga scheme ga de ban trai kam kumba kalong baro i master ga trai palat expression ga de ban yo nang taga ba ar la dan ki vacancy vacant post itu ki bala long senior kum ga RCW kila de ba shabak chong thai de ban yo group D post ki pion chukida te halor kani te ong ba uyatho ingi andagi yakran baru ong unsa ai ben ke instruction kadon ka jing duna ka jing talat hakinong trai sarkar bat ki head of department ban pentrai kam ni kani namar bakem don ki rules mentagi la issue ki rules nalorang taro kadon ka wai pat ka jing ba kinong trai masterol ha ka tanat jong kam department of textile kata ka mo horticulture ka agriculture ka weaving ka handloom kiyo tulom ki trai managasngi inre kiyo ka bainong sisen sisnam
Temene ye kerani ye kata ukundit ong kadan saya kum kita. Tong wan phone ki finance department, phone ki department ki director jangka textile. Tabakon kila ekran kadan sisa. तो पनपा को जिंग सिंग सी ओंगा कने कम दे बन लोंग नमार का ऑर्डर उला इशू का पर बोलों कुम चिमिस्ता हा का सरकार बरारम उला आई का ऑर्डर बरो हेड ऑफ डिपार्टमेंट हिले बन सबमिट की करते जोंग की मास्टरोल शा का सरकार शा का फाइनेंस खनंग बकिन आई या का फंड एलोकेशन लाई बनाई हसवा बन कुट बनाई नंग तकदाव कंदन की करते जोंग की मास्टरोल hari de nang to pat kanyan ka jing seo kamdon ka jing duna talor kani te malu ong kamdon ka jing betrai kam hok i kani ka order te nakaleng jang u cm upan pa ka jing seo dio halor kani namar ge dei ong bagi masterol ge dei ki pillar manta kinong irap ge bajan tam na do ke officers hado bi surok ni ta te kini ka jing karen manta ka singi ka long ba haji ge dei bat ki epf ka wai ka ba government of india cm ula admin uang ba government of India kalau ai ke order ba barra kinong try balance ni kalau government ne sim government ber private kidai ban kan thup apa ka EPF kalau employee provident fund kini kidai ban yo nong ki master te halor kani ukandit ba hame khaliam padon taga leng ga jongi ngila dep tho yu gila pan i ga jing tho ba ga leng jong commercial rate jong regional office ro kila ai ga jing tho chief secretary na do nusnem mala dem te halor kani ke banta ki EPF ke VDA ke bagi day penteri kam next week April kini barno ke bagi keren ta sngi uang ba up hakini ki sningin issue no instruction but ke order ya barno ki head of department ba kin penteri kam hok ya ki ai ke baka sarkar lang ba ka department labor ka finance ka personal la issue man na kapo tahlor kini ke ro mat in ka leng ka jongi ong yu chimester they will implement hakani hibna April lada gumle apuni hibna April ngilai thoyu menta ngilong temporary suspense ya agitation jongi ke gidei ban song hamar pharan tangga dawu khon lada umle apuni hibna April kajingi khi kanlong habar ge district headquarters jong Meghalaya ki master kimban se gidei ki baritta minong tre kalam ai to em wong yingi bi sakini gini gising kan mina teula entraso ya ki officers ki ba attach badu te ba unkin follow ni bat ki teula ai ro ka jingi ta ong to ye tre lang ni kini kin fit ta meeting kan salong biang hakini ke last week jong na April ni kermen ba ki ai ki ba kren cm halor ni pedeng ro ikata ka jing ong ju ka dan ha ka dan ka jing duna ka jing talan tementa un streamline biang sasisen ya barro department hajinga dai bat ki ba engage ya ki masterol bat ki wai pat kinong tre balas ni bar government ini suatu ada kancing admin UCM tapi hibuat menjadi saya ke bisa kelak apa sisu ke financial kelak ada belai abang bisa ada belai boleh hibuat kau ini dia kita kira apa oh ye kata ka ho kadai ka jing sisa maga gam ula ong nilapan i ka order kala issue na do banai July ajar arpau ka order bagi department ki dai ban comply ban save ka pisa man la ubanai tahlor kene ur ong ukandit bantep maka PHE department bat kata ke department of textile kiyo tang sin jisna ke PHE ka long irregular ka jingse ki tong try jong ki master kumbalong manta ndan ka jing itho ka sarkar ne ki dan po chief engineer office tana ta ka daman un streamline no ikene baro he kita begini mesti keruhat ka jongi kata gi kandet nomor hot ka don imat ka don ka gap ka communication gap but CM bat kini ki head of department imat ba ki wai pat ki hajing seo tho jongi ba gini ki head department ki comply tang hapo ka level ka jongi ndrei ban ya communicate halor kani kam dai tengi ki kerpan ngin mane ki kren jo chief minister ba ngi khlami kando ye phi kom chief minister ni kando ye phi ko move in charge ka personal department but ka finance namar kini ki art league department ki ba concern bha ya ka welfare jongi ki master tapi haben streamline ka personal but ka finance department macam lah tu UCM bahkan kita ni kena dengan papan Kenya ya kan level lo oh halor kani ka jingsa ka level lo na ka level code kani ukalit menta ba ka kam trekam ta kani ka dai jingsa ka dai department of jong ka labor department ka dai ban pentrekam ka labor code nama ka labor code na ka government of India na do banai November macam snem kala issue order ka parliament kala pass hang ni kam trekam ta kani ka dai ka concern ka lo ka jong minister ba ka labor tamanta tu ongun shim ban streamline no ikani khnam bagi labor ki batre pa ange kinyo no ka jing mantoy ki benefit kat kum ki an
bat kumjo berkata ki EPF ta namar ki head of department gala dai ban refresh no refresh ka prakhar ka jongki merkham tam bat singotho gi dai ginong trisoka ki ba seo do katulom na ka pisa pa ba te kan lamdon ginong try masterol ka file gam try camp office lamdon gi masterol ko surakum khoi na ta ka daw ngi og bai gi head department long penbank kadang biang apor sakabayro nibo ka jinggan turo mane yo chief minister ban veng ya gino gi masterol ki badam dan tang ka badan tang gerteng ki berem dan wan no streamline gitaro ban ngijo boro ka jinggan tu yo chief minister ban nangiro ba gino ki masterol ki bladan gerteng lek tre wad am sim tang ka pisa na magatulap ka dai jong ba pisa tre hok ya ka ki bamle ni kerpat ki head department weng suspend na penduk na ka